Ke Inter College Basketball Tournament ke Sdang ha ka Arthuric Jemang Hamadan Sin Admins College ha ka babun ki college ki lawan banshim benta. Kani ke tournament ka long na ke benta ki samla population rang bat genthai. Kani ke lumpung yele akai ka long shibenta ne ki jing pen kreat jing ki samla ban pen biang yele de amtang ha ki jing puli henry ke pen biang ru ya ka met ka phat jing ki ban long ki brio ki bashat baklan ha ka bor met bat bor japi. Kadai ru ke lempung jing kenduk lang jing ki samla puli ban ye mer jingmot bat ban ithu mar keliang ha ki em lang sa lang. 5 ngâm lầu tập đánh này đâu bro boy I was jumping up and down I keep on getting What's it?